Kakinhon ki dukhat ka Congress minta kasngi kalashim ya karai ban pinsange shwa ya ki Congress Block Committee ki bahab hapo jungitu ki constituency bajop ki MLA Congress khnang ban omdon kanu ka jingelam bakla ya ka seng Habakren hakilat pathai kubor kanongelam jangka Congress Legislature Party ka kong Amprin Lingdo kalay thuru bakani ka kinhon kala pinsange shwa ya ka jingtri kam jangki National Students of India Knang bakaseng kan omsya ya lambakla. Ngitmu nakabenta ka jimha. Bat ngida kerpat ikinong Krisyan bakinong snow hair. Ya kani ka kam ka bangile. Naman bansya biyang. Ya ki nong Krisyan jom kita kikat armut. Ki MLA ki bang UI ki badam tangkang dit mut. Bakin pensau to bakla biyang yu pat ba ahi borok. Babalami maki lakot keseng kongres kita kikat ar keliki constituency kalong ke babakla naman ni don bet kata ka jing shania kata ka jing scam jong ka jinget ki jongi ba kinong Krisyan jongi hakini kikat ar keliki constituency kinyai Krisyan ini ngin wanlam ki kmat ki batmai ngin ai benta ye ki kun samna in ai bentale mi kikentei lada kidai kita kibadon ya kata kajing job lupa nakikam kijam kibakile but nakarukom pengkhan jongki ya kita ki blok kongres ki jongi kibadai ki botlom jong kaseng kongres Kabaan ka jingray ko ni kalomba kidon kapto kat ni kita ki national organizations jong ka party ke jongi ki bak trekam ha ka jilla Meghalaya kung ka NSUI kadon la ka jong ka jing punyat nang the na Delhi but habang iyo I balap I jindet ka seng da kini ki khat armod I MLA jongi ngisno badon kam ban pensange shwa ya ka jing pentrekam jong kita ki kenhon jong ke NSUI ha ka jilla ka jongi bat ya kani ngiladep ai report do ka atu nyau torik shati shalom ba Delhi ka badai ke headquarters jong kita ki kenhon ngin hapshim sho ya kum kini kirai na ka benta kiwei pat ki party organizations kung ka Sevedal ka Mahila Congress Kibale si don na preng jongki kiban bot ne mu ban penjat penjulang ya kili kiseng kemi kiba punyan ka seng kongres nanong ba Delhi jongi